Ka CIT lingba ka skill Meghalaya project kan IG kai free skill training yaki khna samla haka assistant beauty therapist klamdaran kamban seo na kapanta ka training. Kibala ban pendap yakane ka training kin yo yaki startup tools ban seng kam la jong. Yaki jingte ba kambanya pila ban phone hau number pra nyo sao san khandai sao riu. Ka yeng bishar Meghalaya High Court haka pratrik nailar kalabtha yaka dorbash nong Mawjymbuin DSM ban pynbeit yaka ishu halor ka jing ai no objection certificate NOC ban penlong yaka jing let niam bashisin shisnam syopo ka kram Mawjymbuin kabadan ha Mawjymbuin. Ka yeng bishar kalapenmi yaka hukum haka jing syong bishar ka baar halor ka ni ka mukot duma WPC number 275 of 2024 kabala ujor daka yatra committee persya yaka jela Meghalaya bat prangut ki weipan hadin baka dorbash nong Mawjymbuin kalakentaj ban ai NOC ban penlong yaka jinglet niam Mawjymbuin. Kumbala betha daka yeng bishar haka singining kong jong ka jing bishar Deputy Commissioner jong ka East Khas Hills District Superintendent of Police ka East Khas Hills District bat laingot ki weipat ki nongsha mudui kilayodon lang haka yeng bishar. Ka yeng bishar haka hukum kalong ka badan kamban ai puar kat kum ka jingkarpat jong ki nongsha mudui ban persyang ban penbet halor ka jing ai no objection certificate ban penlong ya ka jing let niam pilgrim hakrem Mawjymbuin Mawjymbuin. Ka yeng bishar kalabu tarik ya ka jing syong bishar kababot kan long khatsao tarik nailar ban ai lat ya ki party ban pentip ya ka yeng bishar halor ka rai. Kane ka yeng bishar ka Khmih lynti ba anla ban penbet shwa ka singi bishar ka babut.